Ka Joint Action Committee jong kathem riboy kiba kentup ya lai teli kiseng balang kata ke MPSO RBYO bat MPYF haka arpo hundru tarik uyayong kila lek banyak kendu yu minister jong katanat boarding u 80 mondal halor ka jingjur ka load shedding haka them riboy haba keren bat kilat batai kubor hasilong nakaliang uni unong yalam ka JSC uba bayat telang lapang ulayatu ba ka jinglep light hatem riboy kalalong ka balapalat bat nalor ka jinglep light kha bat ka don ru sa ka jingthot ka light haman la kapor bat bun ru ka light kam jume tista ula ong ru ba ka ni ka rukom long ka jing me light kalawan ra ka jingthot shibun khamta miki khina school jong ka them riboy bat ru ula ong ba ka ni ka rukom lip light ka pinchlo ki kam bamman bakin jur hakadong bat ka than baro ka wei nakaliang kani ka JSC kaladawa na umentri ka tanat boarding ban pek pinya halor ka jinglong jingman ha kaliang ka boarding ban nakaliang umentri ru ula kular ban shimkhia halor kani ka benta ban nakaliang kani ka JSC lada ka sarkar kam shimkhia kin sa shimpat yakiwe kilinti sekretariat da ka jing sokhia nakaliang jong ka Joint Action Committee jogi lai tili kiseng ka bagentup ya ka RBYO MPF pat ka MPSO tengi wan hang ne nak benta kene ka load shedding apok ka jong ka them riboy ka jungi namar kene ka jing ai ka load shedding kalong kepala long plat adu kata kila ai adu ka por njo baje janmet adu pra baje teng ka plat ka pra baje ro badep nang ta pade ka load shedding kelas dang beng adu kharoi baje adu under baje step te plus nang umde tang kata ka load shedding ka ba ki ai kumta step pade pra khnai baje ro kalai ka thut ka lebe kam jume testa pada untuk pada kena baje sejurong kalawan biang kecing rit lai hadu ka ar baje meski te kamde su kata kelut ceding ke ba kin ai da kapor andre lalong do bro arso kenta kata kecing rit lai apo jong tem riboy ke jingi te ginap ka kecing sokhia khamtam ha bangi perkhat iki khana gi popule ki kemi ki kapa ki ba penbiang iki khun ki ti lingba ka chet ka tiu men step ro ka thot ba iki lekse hapor ba ki labu e khuja rice cooker mo ki penukam da lai teng kalai kalip no ka jala khawal teng kapor bikin istri no iki jandro kinam ta ki khon ti lep no kalai kalong ka jinthot apna ka juki atau kin penbiang iki khon ne kin iki kam ki jam lajong ne kalong ka jinthot ka bakrau ha te kham tam pade ha ka bamin men ara kin ai ni lot cheding ka badu kharwe bije hedun reu te kham tam tu kapor le ka ba kibreu le se kin abang banthia bandem ro te kumkini kibreu ki basim ka boro apreng jong ka jintu ka jingthem ka badang ha kini khindat sngi le iba lingba ka ni lot cheding ki ba sim ka bo bantu iki gitar na gino ki sistem na gino ki caka ki jukiro ki karkhana la na gino ki caka tre jong ki breu kalalong ban ke ke ba ka wanra ban ya ke jing IMCM ki nongto lada kan ni kalau seding lada ki pasang no te nakaliang ku jingi ko bangilawan ban ni kendu ya une minister abul tehar mandal debat nakaliang ga jung la kular ba un simkhia ni ka kam bat na un le ro e ka boron kam debat nakaliang ku jingi laiseng ro ngin ap e ta kapor bat nginam song thai ro bat ke jing kwa ka jungi hoi ting aidau ba kadam kaduna ka ting haba lada kadap ka ro kalai kelong ni ta ken ka kalenti ka bangi keren kelong ba haba kiong ingi ba ki ai lu siding namar kadam kaduna te mene ngi lada ban keren te ngi ong ba lada kadap lane kadam kaduna ro kalai ka thut ikom ni kalu siding kawan ba ikom ni de nanta kadau long ba nakaliang ka jungi hi ngi persya halor kane ka benta ba na ka benta kita ki industrial ni ki factory ki pendiang ki galai bat na ka benta ki pai ba pada ki penduk ki galai namar babelai ki pai ba te se long kim yo jing mentoi mo ilai ki basu yo kai bai charge kum tu untuk spa ani sijar de nam ta ki ba de ki lak ki kolak la ban yo tolong ka jing long long ta den re den ka tahu long ba kani ku mong long bene ba kate ka corruption na ka jing bam sap ni kelada ki hi ki chimkhia ban train nan ta ka je ban re hi ba kila de ban chimkhia no nadu kani ka sngi ka bamenta bat bakila de ban penduna no swai kani khinjat kani ka lut cheding abai de bat kenta ka bakibo bat baki de ban penduk no kani ka jinglap kha apa yang betul boy jungi ki kalai ngimnang ban batai mar le se kumtu kum bangala batai phi mene kalai kalip nyu baje men met bat kame pra baje teng kame pra baje ru kalip no kam kalai kamwan te bat nang ta pade kalai kalip yang khap de baje hadu undreu den ta nah undreu baje mestep ro teng kalai kalip hi kanome em tu te thara ha kisngi banyo like sau kentai thara kentai ha kisngi te sau te habade ba kabelaj pade kumtu mengalai kern hibat abul tehar mandal mene ngalai kern hi kata namar ba
kalau lada ngithang ngim thang ro ka fix charge ka don bai kamut bangi hapsiu bai ekto de kata karau kan ngong ba lada ngi pen lada ki pelip light makana ro lada kata ka bil light kan duna ke katu ka bil ke ba siu habat siu bai te kumba iwe ne memar jungi ro lada ban ne kar mana dai ba lada long ka bala pide ban pesenge no ki bil ro ban poi lada kan ne ka light ka pat kena de tre ong pala kata te kata karau lai keren ya ka fix charge ro mana te ong ya tarum lai te de na ta hob phim la kamut ba nak leng jungi ong ba de ban pen biang no ne ka light kam de ban non jing thut de ba de ba ta fix charge ro ngim don jing snyo hi kumuk no de ndre ingin kino eno lada ingin ong pada ba kita gino ilam ki bamsap ne ki corruption kalong ban kecing tak mat diong habang ini keno iwe de nakaliang kejingi ngi gentu ya ka sorkar bat yo minister ba de pe ya ka ne ka electricity ba de ban chimkhian ok maror ne ka kam bat khamtam hapo themri bhoi kejingi ba lakumu no de ban lada umpala abang ban weng ini lut seding ro andre de ban penduna no ya ka ne ka lut seding ba desu ba ka ne ka lai ru kan chulip kha bai klem don put klem don su kata karukom ban chulip ka lai de lese kisu aidau ro pi teng lada ngin kumbang ngin su ong menta lada ka ne ka lai ka thut ane ka du ka lai ka jingyo nong sa ka sarkar namar nen ki pelip ya ka lai nang ne ki transfer pada sewai ki pha sewai ya ka lai de kalong ka jingyo nong ki hendre ki duk kisuk pada ki yam lada hetai boong ba yador kita ki lane yador ki masih yap plang di lada kita ka government ka jingi lane ka sarkar ka jingi lada ka simkiai ka ne ka benta ka bolong dan bentau duk usuk orang liu juki ka umut ba kini kim dai su kita ki nang lam lane ki kimi ki kapa ki ban pe ka jet bendre lade ban maki ki nong tu ki nong tim ki nong lilam ro ka jet bendre ko jingi tene ka por ka ne ka message kan le ka sarkar MDA tu bat kan le ru sya minister bangilai kenduk benta ba kira de ban state no ya kan ka kam nak mentakan ni ka electricity ke jingi pok jong ka temri phoi ke jingi ke ba ngilamat ya ke jing syak ban ben ke jing syak iben ke jing syak yurai ha ka pok ke cek bendre ko jingi de nang ni syakmat banaduk mentakan ka janmet hi jong ni ka apun trik ngit ba nakaliang jong minister bade pe ni un chimkhiai ke ni ka kam bat ba nakaliang ka jingi ru nginom song thaj bat nginang ibu den hiru nani syakmat ha ka ni ka lenti ke ba haduk bangin da yo ya kene kalai ka betik kena hapo jeng ne ka temri phoi jungi te tang kini tulis pun teng juga di Jackson Soton te ngia ni wana kaliang to ka JC kat untuk kiseng NPSO MPF buat ka RBYO te ngidan hne idong yelam te ka jingwan jingi batasi hne ki ngiwan banyu kenduk yai i timandal ibade i Afghanistan te ngiwan hne ngkat ngirai isu ka ba nakari phoi ba ka spang kan ka lut siding ba kalau seding tentang hapon nong po jingi stage pori po jingi ka along ka jingbu jang kalau seding ka along khampalat bat kumjur lalor baki bu kalau seding bat kumjur halor kalau seding ro ka jinglip light kalau ga ba nimla bon batai mo tentang na fi1 silboy fini i kumno ka jinglip light stage po jingi de ngila semnya kan la bun i propose na mensua bat kum ka headquarter du boy ka sai no bain na kenya kata ka wei kaliang ba tentang galai hapo no po kamju biang testa kamju biang tikana dalor kadang kalau ceding plus segala gaji nilai mensengi dengan kain iyo tang arkam talan nilai kenta sau kentang iyo sisngi kata tekane kalau kai gaji keta iki pajbak kamtam kilo sosno nyong ka temri boy brokoi tengi wan hong lim tasi bani kendu isar barang ba kane ga shungi ra iba nim ka ba nang simat ba kane long kumta na kapor si kapor ba bunhi kadau ngiyo ba ka gaji duna jung ki manpower bar kumjur ha ka jing long duna iki tiar kita ki equipment ki ba penkam dan mekanisal apo karib tam ko jingi de ki daw ki babon tambah e ga jingi kendu ingin tasni ba besar ila yok di pensai nahi ba kane ila yok ka khobar ga wastanat ni iru ba ikani insimkhia ba nani smart in pe idamai ba sa song ka meeting ba khot ye kini ba dei mata ya ki ba pe ya kane ka decision ko jingi de kata hing ila yok menteri ba insimkhia bat njur ila panpor na bayong ba kapor limla kamtan ka discussion bain ai kapor tik tak tamalong anda la song ta meeting anda komdo ka jing rajung ki meeting te isa pentep jingi te kane penjat